kat ba ka jingsna ya ka surok na nongpo sa umden kadang ya chat ka long ka jingmen na ka bantay ki pat ba nong lit nong wan ban yo no ya ka surok ka bapaka hanrei hapring ka ni ka jingya ka jingsna ya ka ni ka surok ki nong lit nong wan ki sham jinjar na mar ka jingti na ka jing hap slam watla kala mi ka jing on hanrei ki babun ki panpau ya ka jing don kam ban yai sha ha ka bakum ka ni ka por ka badang ya ka por jong ka jing wan ra ya ka roi ka par ha ka than namar ka jing e hakalit ka wan na ka jing don jong ki kor ki bor ki bahe bat ki bawet ha ki jaka kham khap nya ki nong ilam jong ka kenhun ki nong nya taxi ki bakamai na umdan shanong po ya ka bla tip kum ka umdan area local taxi owner and driver association ha ka jing lam jong ba Arvingston CM ki labo ya ka jing kentu ya baro ki pat ba nong lit nong wan ka than ban long ki baya sha ha ka ni ka por ka ba ka lit ka wan ka thut bha na ka jing sna ya ka ni ka surong Susu nakaliang kini kinong ilam jong kenhun kinong nya kali kamai kilabo ya ka jingkentu ya baro kinong lit nong wan bakin suthu ya lakapor haba kimi ban lit tray ni lit don kam da ka bami keluit por namar ka siteng lenti dang habbu khanjer kapor ban sange namar ka jingdon ki jaka baki kor ki bor ka company kin hab ban kan ria na ka jaka baki tray haba wan ya ki kali jong ki paj ba nong lit nong wan bat kani kan bat kattu kat ni kapor Susu kinong ilam ling ba kani keju kerwa kila kentu ya baro ki para nong nya kali la ka dei kinong nya kali kamai ni kinong nya kali simen bakim dei ban rak rak than hakum kani ka por ka baslam namal ka jing tu jong ka khndo khnang balai na kinu ki jingja basusi nakaliang ka umden area local taxi owner and driver association lungba kani ka kerwa ni subha ban kentu sa para driver local taxi iba ako kalama jongka asyam gejungi nangka kinolit nongwan na umben senongko baca kiwi kijaka berkunjuru kiwi para driver kiba kamai na umben senongko ba kumbangi i ba regisna ya usurok na nongko umben sasnopur ka raya cai ba kei ka bangilam na kaliang gejungi kibanya i kali kamai kalong bakadon ke jingfut hakali kawan marukam nungsu kumba ngijiat mensua markumba kadon ke jingsinga kadon ruka jingwet hakali kawan kumta nikerpa syaki para driver tijongi ba kinyasha sipor ba kanungdon kanu ka jingwet hakapor busna yaki bentajong ping suro kumta nikerpa ru syaki para driver ba kinungdai banya tuklunga baliat antak kenang ba kenong ka jinja ka pasusi hagajur ko por nakaliang jongi ka session ni bu ko jingterpa sya ki pajba nang lit nang wan sya ki benta paper jong ka jela di bami nak hanyungdan ba pinili kulit por amar kumba nilong benik ba amar bagadon ka jingsna surok nilak pan koi hakapor ka babia mar kadon ru ka jing sangi hashtag lenti ke bangi hapan yesha nama pedon dijaka tiba nak liang ka company kadang persina tentang hapan yesha sport bat ni tentu syaki pajba bakin subha bania mi kulipor hakajur kopor ni terpat syaki we pat ki pajba tiba wan don kam syaki hanyum dan ba kin subha ban sim lem ya kene kajing petip kenang ba kanong don kajing khut ha jing don kam jing syak hanyum dan kejungi polisi